Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kakasi Hills Autonomous District Council, nang ni syakmat kalarai ban Penteri Kampura, yaki kendon jong ka trading by non-tribal regulation 1954. Hakaba nang ni syakmat kinong bala ki banabar kejela, ki bawan tre bala syagani kejela Meghalaya, kinha banyo syua ya ka clearance certificate na ka KHADC. Hadian baka sarkar jela kala Penteri Kam ya ka work permit ne ka work license. U Chief Executive Member jong ka KHADC ubat Tito Starwell Khan. Ha ka jengkran bar kinong pathay kobor ha ka Sautrek mentaw banajileo arajar arpo. Ulay to balada kinong bala Kibana bar jela kimpat yo ia ka clearance certificate na ka district council. Kin amla satya ban yo pat ia ka work permit ne ka work license. Na katnat labor jong ka sarkar jela. Hadin ba ngilay pek ya gani ka proviso. Kabadon hapo ka trade by non-tribal regulation act 1954. Pi kadon ka proviso hang tu ka long ba. O unu non-tribal batray hakan uno ka trade lani hakan uno ka business lani labor mo unong trade bela bawan hakan ka state ka chongi uday banyo ya ka clearance certificate na ka council ka chongi kani ka amat ka bathamay na marbahadin ba ka state government kala Penteri Kam ya ka work permit lani ka work license kada kalian kecungi nga ngimla syu ya ka ban issue ya ka labor license tenre na marbat bakum ka council ngidon ka cingkit kle pan yada ya ka jingwan jong ki brio ki banabar khamtam kini ki nongbela tena takadaw ngasngo ba ka council ka don ka cingkit kle lembah kani ka act bangin control ya ka jingwan jong ki brio ki banabar kung balong hagi ni gisngi ngilai ya ka jingduna bat ngasngo bakalalong ka jing mentoy nakabanta ki brio ki jungi ba apa kimdan ki kam ki jam mo lagi jong apo ka wi la jong ki lalet ban bela syabat kung begitu ki bawan phai na bo na ki wi ki state ki di tre syabat nawar balik isno kung baka kam hang ni kamdon de kata kedaw kala don ka jing persya nakaliang jong ki babun ki sen balang kumju nakaliang ki dom hikmat ba ya ka raj jong sarkar ban ong ban sya ya kitu ki brio ki banabar ki belum ki dom tray lani kita ki expert lani kita ki technical person bakin wan tray yang ni ka state ka jongi wa ladangi dang khangi kitu ki migrant labor lani ki nong belas ki tenre wala katar kadon ki persya balai namar pa ki brio jongi ki bun tengah ngasngo ba kani ki ka por kaba ngihaban control ani ban khanglat ya kani tena kata daw ngin le la ka jong ka bentana kaliang jong council ba shwa ba ka state government mo kan ai ya kanu ka license le se ladangi haban Penteri Kam ya kani ka ak ka jungi aga bagi haban yo ya ka clearance kia ngilai keren ba ka jingede bat ka IT department ka IT cell ka jungi ka bangidon bat kumpa kalong benta kawi ka benta kalong bahapo high court ka high court kala direct ya ka court ka jungi bangi de ban penon kamno ya ka online service bat kumju ru ya ka video conferencing tena kalian ka isi mentang ila sim dikilat nanti kham klo ya kani nama kalong kerki kenang ba ka court ka jungi ka bangi don kan don no ya ka video conferencing bat kumju ru ya ka online service lani ya ka website la jong hakabaki brio ki bakwa ban mo ban file case and ban don kinu ki information kila ya kaban kinlay online ban haka juga poru gila ya keren komno ban le ya ka online payment ya ki professional tax ki jumi kini ki brio ki bari ban CEO ya ka professional tax ngin sa persyang na kaliang jo ka council ban pendon kamno da ka online service kani kan yarap ya ki brio ki jumi ki bari ban CEO ya kani ka professional tax bat kumjuru banang perklainnya ka IT department jadi baka forest department ka jingede bakini ki forest clearance registration
ya ki NOC la ni ki commission ki baki pai ba ki don kam man yo ya ni ka NOC na kalian ka forest la don ga revise ya ka rate na ni ka fee ka ba ni la penkio na marka ni ka fee ga diga bala slam ka ba khamshim la revise yana ta kadaw ni la revise man ta ka sni ka bi dai ba ni ka fees kawai pat ka ba ngia keren kalau nga kacing ban penklannya gidi ki market ki bang ngidon ke arteli ki market kawai po bernihat bat kawai po lai lukot te ka kalau don ke proposal na kaliang IM bape ke market namar ko bakalong ka bernihat ke kawai na ki commercial area te ngidon kacing tu ya ka ban penhe ya ka to yo bat punju panang penbhai ya ka ha ka dur jong ka market complex nong helam juga maulai tahun dorba bani kendu ya bat ngalah percaya ki namar ka jing sngo percaya jong ki ha ka jing lomba ka jing tho kalong ba kawai kalong ba kam konsol iki lani kam pentip iki ha ka si ki manginai ka ba ar pa kalong ba ki da ong we syang tu balada ka ta ya ka telung kim percaya kata de ka jing keren ka jong ki lomba ka jing tho Dengan ngalah keren syai tu si ong ba pinum day bersui namar bakan ni kajing lek jungi kedang day tang kajing lek ba dang sulong preliminary ka ba sulang kajing lek jurep kampat don ganu ka plan ka bangin chu enforce da de sakawai kalong balai nga kam pentip mo na kadang jungi kam pentip ya kiru kalong namar ba udan usim ma udah usim ta ba udah usim tangi khen usim udah mo kle jo ka hima kita ki hap po ka hima melim Tadi ke kamran jus im banya, banya keren baki yang bas no. Dia kata kawe, Henry hadin bang ngala ikan du tu si ngala ong ba nangis sekamat, kai ka bangin le ngin sa sim lang iki in confident, ngin sa pentip iki. Henry ngala pensai iki ba, nakanya ka chungi kai ka bangin le kalong ba ngin haban survey tu ka. Ngin haban le ka mapping, nang tanga haban sim ya ka ya ki baru ki stakeholder ki ba ya involved tu lakalong ka PHE, lakalong ka Forest Environment, lakalong ka Pollution Control Board. Kini higi department baru kemudian ini don pila. Rengkat baka maulai tahun ba, rengkat baka hima. But nakadiang ka jungaru ngalak kerja. Balada kadai ka wicaka ka bakta ya ketelong ya katangi employment sangat. Nginum le. Mau kanupta. Relada kam dan ding ta patru katarong ini syomba. Ini apa? Nama lesi forest ula ban ong ba long ban pom dia mo katar kala ban mi hadin ngam la ban tip den re ya mentai kalong ngihap hiban pen khare ya ka jing pen khare ngin pen khare re kanlong kamlong ya kata ngam pat la ban den re nga kerpat iki lang ba snong ja pamaulai kalong pa tongin age ji tre lang ngin ya sorbe lang ngin ya lepet lang ngin ya mo barok ngini ya birjing mut lang kala ada ka ilong ngin le ada ka ilong pada ta ya kata pada temen dai la ban ra dok sawe tu nama kembalong menta ki bubun ki jaka ki la ai ka offer ini yang balada kamlong ang tu te ni kloi ban ai jaka sawe tu re ka hima melempat ke keren saya ba ngila idon kam hi pakan don no dak sakawe kayo nama balai kala khapnya kata gayo du kumbalong kamlong hygienic shu bo kamtam ha kumbuat kadi ke jingja apa don ka COVID-19 nang tala da don ganu ka disaster cubu ka flu mo ta chu kam kanum ja ko ta re cubu kami mo min jingja ni don ka lot other problem le i ke jing khap nya ko yo tinggi pekat ya ta nang bakat don ka jing khoi suba bat nala keren sai bakat ni ka yo ka bathamai ka ban sna ngala ong si mliam bahkan David kayo jong ufun kesikra nung siya ba yanu ban ai wai kelang hati lipat wat ikani kayo ka pamentaro nganang mut ban yakaran musir balada don lenti ba kat kum kidu kompanya jo ke hima mo ba kini ki dukan ki ba ki try jongi ki kasi ki ai no haki wei pat ki bril kadon lan don lenti ni aman kini no itu dukan kani rumi hak bani pakat